Kasing Hanyu Trap Integrated Territorial Organization mentaka khatwi tarik ujamang ahjar paulai kalalet ban IT da kador khas cha usembut menteri rangba ke jela ubak senyaw halang dahar kabakentu ya ka sorkar ban shna da ka an lani da ka polisi na ka benta ke samla pule kibawan na kilong yang kibaduk khnang bakin la ban beteng ke jing pule jongki ubak don bok dekhar ubalong ru presiden kasing ulaong bahadian ke jing perbenar result ke embos kasing kelalap baki don katu kat ningut ki samla pule ki bamla syuk ban betengi ke jing pule namar baki kemiki kpa ki mla syuk ban kershan nakaliang kasing kelashim ke jingkit kli bandawa na ka sorkar jela bakan thau da ka policy lane da ka education scholarship bat ban besu ya kene ka state education policy ban kener jingarap syaki khna ki bawan na ki longyeng ki baduna hakayok kakot bakin la ban pha skul biang ya lagi khun. Entah kasih ni wan kendo halor ketika memorandum lani kata dorkas representation bagi ai show menteri rangba lingba sembut menteri rangba jong kene ka jela hakani ka memo kadai na ka benta bansna di kita ki an ki polisi banjo ya ka kinja scheme lani kita ki school ka biaya benta jong ka education scholarship kenang begini ki kena ki bawan na kalong yang kebaduk ki banang ki berstat ki badan kata telakam ki ban ya chikmat ni wan halor kata ban sngau yaki ba ki de ban sna no da kaneka polisi ka ba biang khnang bakini ki khna ki bamla ban pule ya kata ka further studies kin la ban pule ling ba ga jingaram ng government te kanne ka topic nin la ban ong ka dei ka bla slam ba ndai un phat ju don bakran te ngi ban sing ya ban kran ni la i ling ba ka lat ka we ka lat thai ku bor ka shlong mel ka la ban ra ya ka to ka be dei ba tu ban hon lang khong riat tinggi ba kumnoi la pensu sheka lat tai ko bor mla shkon kuliah den ba la ya pikpa pat ye iru ha por bi dang kuliah ja ka 11 12 ku la kesan ko social welfare tinggi ni semua ba kum ga seng bangi la tek teng ba bon ki ba shem ji e khna ki ba pule tinggi la kenturu ni la karpa no deputy cm bon pensu so cm akale ga ni ga dor khar sumi ba deputy cm la om ba yamanta un lawan cm on plesi ya kane bat kin ya kran bat kin ya ngam bat kin pek ada kila dep kun thop na em ya kane ka ki points ki bangi la ai hapo kata ki kila kun thop na em ya kane ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba pun sngau te hakane hi ngadang ya kran bat ung la pun sngau lem chu menteri rangba bakin kat bakin phaddon kata ka policy ta kinu ki khna ki balawan chakhamat ki bamla shu bandik puli fa ya further studies so bahaban yarab ki lingba ga chief minister fan ani re ki kinja scheme lani ki fan ki ba pher jong sarkar jela ka ba lingba ga ni ka scholarship ka bakin ai karpang ye ki tu ki khna ki bawan na ka longyeng number ba ha ga education policy bela i la khan china da ba jong state ka jong ka central ru ki ka kham shimkran ye ki ni further studies ni ki college pat ni kenturu yu menteri rangba udai ban include ya ke academic hapo reservation policy nang ba kinjo la kini samla ke ban le nang nei ba la ki khang la ka kim la ka khang ka kala yaki wong ba ya kan ni kumbong ong ne un dalawan usiam un yesu un kin ye shong ha ka cabinet kin ye kran ye kan ni ba kin check lang ba education policy la ki la don ki tu ki points hang ni ta ko maki kin pe la kam don kin sukun thop pat ki ong kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pha ru lingba kamil pat nginum shong klikti ngin bodiet handala wan usiam ngin sa sik ngin openment mangin panjing chai la do kin pentri ka kam na em te la da kin pentri kam kum ba jaman ko por nim ban singi haban ni madan bandawa namar hagatu ko por pengimi samadan ban jalap election bangin pun sngoi ka pat ba ndei bangi pan ka ek hen ringi dawai ka namar ba habangi la siu ka khazana syaka sorkar ka kamram ka sorkar ka de maka ban pisna ni ada ki konjungi ki pa ban le ki school ki de ban sna ki school ki college lani kita ki hospital la ringi pang bat ka umbam di kata ka de ka ba ni ujam sakmat ba ha ka ni ka memorandum ni la kren be ka ba sai ka ba ki de bat pinbiang la da ye ki we